Kajing kubleit haga kertenga da Jesus Christ. Kabenta ban Ukraine haga negapor. Kalong shibun ki jingkali. Kabanengkong balay ka jingkerdu kalap. Balay dapram. Balay syajob. Balay pimla ban pendep. Yakaba pilasdang. Balay piduk. Kini ki jingkali la ban jubab nagi arbenta jonga ktinu blay. Kabenta ka banengkong ka probeb arput saulenong ka dekot ba arpun nyau. Hangi ka ong tu kre yala ka kam shabar. Bat kre penbej yaka hame halengka. Te din kata tu te yala ka ying. Ut Solomon habau kren hagan ni ka proverb ka jing start jogu. Wong ba ngidon kam banda plan shua ban penlut. Kre shua plan penbej shua yaka haga kamba pitray hang tapi satay. Akwa ban wan hang ni syaki benta ki babun kam tam ye ki banget ki baju ong balay ngam ju dap ngam ju biang balay ka yo ka kot jonga kaduna ka shiteng balay bomla ban im manu benai balay dabram balay hab ban thok ban syukur ban dap ban biang. Kini kilong ki jingkali Henry ka jubab kalong syua ba pin pelut ia kapisa to daplan syua kat no piyo pat kat no pin pelut kat no piyo ka ei ka riam ba piha bantit kat no piyo kay ying ba piha ban syong bansa kat no piyo kay jing paham jing di kat no piyo kat no pin pelut lada pimnang ban manage lani ban bubej yakani kan wan ra ka jing dap ram dap sya ka jing pat ka ying gesem ba ka jing le ran hadin dan pun ba ki briu ki ba na mar baka jingkwa jongki kim ban se wat ban shim daga ram ka sya Henry shua ba pin shim ram pihak ban ngautu na pin yo ban siu shua ba pin pan kaliang da perkat shua ngan siu lano meno kumno ngan yo kani kadai ka bentala da pi bakla klem da plan klem da perkat ba klem da kindor ba kan wan lap ye pi ba pila ban long kumunong thok nong syukor ye kita ki ba pi pan pila ban bam ya ka ba ki briu ki ai pila ban kalaktin ye ke ba pi dei ban le bat laru ban syakni no wat ke jingdon jing em na mar bangim ngau thu kumno ban pelut balay ka jing kerdu kalap ka banengkong ka day ka jing feel jongi ha ka jing ha ka management lani ha kata ka jing bu bej bu renti ya ka yo ka kot ka baar ka juba bang ni kalong na Lukas kat saulenong ka kot baar po pra du lai po kani ka ya hap tik kumba ong ka proverb arpo sau arpo nyau hang ni yo iu Jisu kren ye kene wang na ba uno na pi ba mut ban te ye ka kut u bom da shong khop shua ban ken ya ka balut lau don biang na ya ka ban pendep shua ba pin sedang shua ba pin te shua ba pin pelut shua ba pin rai da perkat shua kumno ban le wat no mi ya ha ka lenti ka ba lengkot ban syong ngan pan keliang ngan pan nang ta
Pada ka bakadu andala lap kata garam. Kawan ke jing leran, kawan ru ke jing hapno na ke jingat. Bad kawan ru ke jing syajab. Balai la keren hang tay. Hang ningis ngutu bau Jisu keren baru ong kum nebiang. Kot arpo kundai. Yo abau la sengya kanong rim bat ba umla ban pendep baro ki ba yo ikin sedang ban reki ben yau. Balai pau. Kida ong uniu priu la sedang ban te umla du ban pendep. Balai puai. Lani uno usim habau lej ban yelet ma baru wei pat usim ubam da syongkop shua ban perkat ba laula ne em da ki sipau hajar ban yeng yele ba uta ba wan yele ye u da ki arpo hajar. Hakini ki bentang yo i bala hikai yengi ban le ayu nengkong plan shua ban pelut ban tei ban sedang te hadin setei pat. Nang tala ongru syongkop da ken ya kebelut. Na mahala da pim ken ba pi pelut kat ba pi yo kan lap ke jingkerdu. Kabesau gong lau don biang ne em ban pelut. Kabesan ulas dang umla habau ulas dang umla. Kaben riu syongkop bat perkat shua ban le. Lada baru ki bangai ki sengutu ia kene. Ha kam tama ke jing day bat ka jing penon kami ke pisah tingka. Kinom dabram, kinom knyum yo blay, kinom kerdo. Ngidon kam ban sengutu ia kene. Ka wei ke penon kong bat day ban manage le ban penbet bhai ke yo ke kot bat ke jing lut jing sep. Kat no pin pelut, kat no pin safe, kat no ba pin ai shikamu blay, kat no ba pin pelut. Bat ke ki bentang ki ba pi dei ke ke school ba hap ban puli ke ke kam ba pi hap ban le ke ying ba hap ba pin shong ke kali ba hap ban nya wat nom shui compete bat ki wei pat ka ba ar kom ki bangai pi hap ban sung tu ba ga don ru ka bor jong setan ha ga yo ka kot ka ba la ban luti ban tu ban penjot la da pim sumar ba yo i ke jing don jing em jo job ku setan la wan ya ka ban tu no ban penjot wan ra de ka ding ben yap ye ki kon tu no ye ki jing ri wan le tama hadu bau jo bo ong leng khoi nga wan leng khoi ngan le ke ke bau don la kini lut pi ha ban su tu ba ga don ru ka bor jo ka jing dum ka bala da pim duai pim ye le pim skau tu pim nang ban bishar tu ike bajia unong shu no up ban tu ban penjot ban peniak na mar kata ga dau na ga shiti sinong Ephesus real nong khat ba khat we khat ar kong ba ga jile jungi kam dei ga do ba ga snam rei ki bor ju ga jingdom ngingim dei ban long ki bam tip ye ga boy setan pia ban skau tu ga yo ga kot ba pinang ke jing tray ke project ke ba pi tray ke kam ke jam ba pi tray dan sngau tu ba dan nong shu nu ban block dan nong shu nu ban tu ban penjot ban peniap ban kini ki dei ki kti jo nong shun ki ba pi hap ban yeng yele persya ban scam ke jingai ban pelip ye ki sum ba meding jo setan pi dei ban nang ban ai ngu show blai pi dei ban nang ban ai ka benta ka badai ban ai show ka kamu blai pi dei ban sngau hun na kita ka ba u blai le wei briu jo blai u bang sngau tenat ban pule bahai jing tho jo u de raf mohani u ong ye ka ni la da ka jing yo jong pi kam don kat ka ban biang do wat nom pelut palat ban ya ka ba piyo wanom ikwa ye kata ka ba pim la ban yo hikai le ki kun ki kti hikai le de ban skawun bam dei ban pan kaliang ban shim kaliang le ni ban shim ram ban pan ram da ka bam skau tu na e pin siu kum no ban le la da jia ba block kata ka ba pi dei ban yo kum no pinim nang ta ka benta ka balai baning kong manage to bu bet ye ka yo ka kot wat nam bam hati kit kulai manage bha ye kata
nam bam ram bam sha kaba arpat piham ban sngutu bau nong shun udon ban ya le persha ya ka yo ka kat kaba lai pat kaba piham ban sngutu ka dei ka jing bom nang jongi ban airu ban ko ngu ya daga ktin ka jo blai na mar ka ktin jo blai ko ong to ai te on sa ai pi to ai kat ba pi ker i da pila ker i ba pi sa ai kum ta o blai run ai pat api ladangi kapnap ngim shom ai e ngim bet yo sambai u dai ban bet sha ka benta kam tam sha ka kam jo blai ngim shom ai kum ta wat ye ka ta ka ba dai ka jongi ngim la ban yo ka kti ka ba pli ka deru ka kti ka ba bit ban pediang ti ladangi kapnap ladang ngim tre ban bet yo no sambai bo blai la ai ladangi bam lut yo sambai baro bo blai la ai da e pat pin yo ban ot la do bleu la ker khu ye pi shipo borni ki sambai bat ar borni pin bu ban bet no ye kata ka por jong ka bet bat pin yo ot ne la fi bam lut baro shipo borni nang no pi kmilen ti ban don ka harvest time la ne ka por jong ka jingot Haga juga por la dau bleu la ker khu ye pi pendon kam lut ye la day pim nang ru ban ai show blei kum sambai ban bet shaga kam jo blei kum no pi kemilen ti bau blei un ker khu kum no pi kemilen ti ka bible ko ong kat ba kum kata ka jing ang nut jong pi ka donut to ai da ka donut ka ba kemen tau ba bet shibun un yo ot shibun ba bet kendiat yo ot kendiat kini kilong ki benta ki ba pihap ban change ya ka lifestyle jong pi da ka ban nang ban manage ya ka yo ka kot ha ka yin ka sam bat ru ka yo ka kot ha ka ba ar pat tip bau deu nong shun ba pihap ban yang le tma ka ba lai pat ba pi day ban bet yo sambai jong ka jing ai sha ka kam ka jo blai mar ka bible gong blai o pen man spa haba pi don ka jing day ba yim bau blai pi nang ban bet bat ban ai kom tau blai ker khu ngyo i ka balang apo me ko denia ka balang ka ba duk sat ka ta ka jing duk sat jong ka ba kam tip ka e ban bam sa shibet Henry dengi jing duk sat kala ai syaga kam jo blai kala support ye ka jing shakri jo pol bat kala ai do bau pol wang haba pila ai warap dengi jing duk sat pila long ka nuk sai ki babun ki balang bat ka jing hai eu blai kan dap kar hai ha ka jing em jo pi bat ka ni kala yo i Paul talk sti se ki Philippi da ka ba ka balang Philippi ka nang ban ai syaga kamu blai kanang ban bet yo sambai shaka hima ka jo blai shaka kam jo blai u ong ye kani u blai jo nga un pendap ye ka jingkar du jo pi ha ka ju ka ru kam to le ye kani u blai un kar khu try being a duai kar tenga do jisu a duai a blai ya ka ta ka jing tray jo man sim ba khut bangi la ban sngu thu a blai ban ju bahap ye kini ki jingkali balay ka jing kardu kawan kalap balay dabram balay syajab balay ngimla ban pendep ya ka bahangi lasdang balay ngiduk kadaw ko long bangim sngotu iki lightly ki benta bangim nang ban manage ban penbet bahai ka yo ka kot kumbaday kumbangi yo kumtangin palut nginam palut palat ya ka bangi yo kumju bangin sngotu ika buat yo nong shun kumju bangin nang ban bet syaka hima ban ka kam ka chomi ker khui ki biyo snawi ni ka ktin u blay de ker khui pi bat ba pin kongu i ka ktin u blay bat kom ta pin light na ka ram ka sha kom ta pin om syariam kom ta pin om dabram bat pin om duk pin dap ka bam ka di pin om tiat ngan men meet men step pin biang ka jan ka nep ka ying ka sam ka bam ka di bat ka lej ka wan u blay ker khui pi ha ker tenga do chisu la da dan den jo pi dan ka jing e ha ka bakum ka ni tho haki comment section ki bangi laban duai pi bat komju ba pin bu be yala ka jong ka benta ka ba pi dei ban le blame ker khu amen